Welcome to Khasi Tech Channel. Mo. Te mynta mo, teng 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 hap ban pyni kiwei kiwei ruh video mo, ym dei eh tang ban shna jingshna, te mynta ngan pyni ïa phi long mo, kumno ba phin phiah ïa u kwai mo. Kumno ba phin phiah ïa u kwai dei. To kata kam lei lei mo, teng teng dei. To, te peit une u kwai phi nga la dep khut kumne. Peit barabor ngi shait phiah kwai na ei. Shait phiah kwai na ei, shait phiah kwai nangne ong u beit lain. Te lada phi phiah nangne te u lah ban ym beit mo. Ki shait phiah nangne em ki nongphiah kwai ynda ki la dep ban pynkhuid kumne. Ngi te ngi ong khri mo, khri kwei. Te ki nongsor te ki ong pynkhuid mo. Te shait phiah nangne ong, kine ki lain, da phiah nangne te long u beit lain te. Un ym ayu re shato shato, un ym shalit re dei. Te ki shait phiah nangne. Te mynta ngan phiah nangne. Mo, peit ngan phiah nangto. Peit phi, u beit ong. Dei, ki shait phiah kumto dei, ki nongphiah kwai. Dei ne ym dei ne. Te mynta lada phi phiah pat une ha kato ka lain, khlem da pynkhuid phi nang. Phiah ha kane ka lain, ngin peit ha kane ka lain. Kumba shait phiah ki briew mo. Phi lah ne em ban phiah une uba don bad u snieh. Khlem da pynkhuid ïa une, phiah beit sbak kumne. Ha kato ka lain kaba shait phiah ki briew. Phi lah ne em ban phiah ïa une. Ong. Ym lah re. Ym lah re mo. Ym lah re. Te ym lah re mynta ngan hikai ïa phi. Nga te lada da ki spah tylli ki kwai ngan phiah beit ha ka lain ka lain khlem da pynkhuid ïa une. Kata ka dei ka buit jong Khasi Tech. Dei. Tam lei lei. Te ban phiah ha ka lain ngan hikai ïa phi. Peit kumne. Phi i kane. Kane ka tupia jong u mo, kwai u don tupia. Peit. Peit kan une bad une, une u kdup ïa une. Dei. Te une u kdup ïa une. Te une pat un ym kdup phi u pit kumto. Dei. U pit kumto phi. Dei, dei. Dei ban phiah hangne kein. Ym dei ban phiah hangto, peit une u dang don ka jingkdup. Une ruh u kdup ïa uto. Te ngan pyni shuh une uwei. Peit une uwei. Phi. Peit une uwei. Peit une u kdup ïa une. Te une ruh u kdup ïa une. Mo? Une u kdup ïa une. Te une u kdup ïa une. Te hangno pat phin phiah ïa une? Peit. Hangne phi une, une hapdeng u don ong. Une u pit kumto shato, une uwei u pit shato, une uwei u pit shato, une pat don hapdeng, phi dei ban phiah hangne kein kumto dei. Phi ym dei ban phiah hangne haba u kdup, peit nangne u kdup hangne. Te une pat dei u kdup hangne. Hynrei phiah hangne haba u pit kein. Phi ba pit kumto shato bad shato. Peit une ruh kumjuh peit. Peit une ruh u pit peit. Shato bad shato dei. Te mynta ngan phiah mo, ïoh phim ngeit. Ngan phiah baroh ar tylli une u kwai u dei ne em hangto ha. Hato ha lain peit une u pit shato bad shato ngan phiah hangto mo. Peit khlem da pynkhuid ka snieh. Ngan pynkhiah. Peit. Te mynta ngan pynkhuid pat mo, khnang ba phin ïohi. Mynta peit nga la phiah kumto, hadien ba nga la phiah ngan pynkhuid peit. Ap ngan pynkhuid. Ai kaba mulu mala mo. Peit ngan pyndei mo. Peit ngan pyndei peit une. Sbak ong. Hi ong. Dei ong nangto peit. Dei, dei. Dei. Te une pat ba nga phiah mynne ha u don to. Hai nga buh peit une nga phiah mynne phi. Peit une nga phiah mynne peit. Nangto ong nga phiah une uba la dep khoh. Te une pat u bym pat dep khoh peit nga phiah ka dei ne em. Dei. Peit une pat une. Peit. Une ba nga phiah mynne por uba la dep khoh lypa. Peit une bym pat dep khoh. Ka dei ne em. Dei, dei. Ka dei. Peit ngan shim sa une uwei ruh kumjuh hi mo. Nga lah hi ban phiah wat lada khlem pat khoh ïa ka. Ne ka snep jong u mo. Peit. Nangne u pit shato, nangto u pit shato ngan phiah hangne hapdeng mo. Peit ngan phiah hapdeng peit. Peit ngan phiah hapdeng. Ka dei ne em. Peit. To ruh hapdeng. Ap ne ruh ngan khoh mo. Ïoh phim ngeit. Peit une ruh peit nga phiah kumno. U dei ong? Dei. Peit. U dei. Peit une bad une ruh u dei. Peit. Phi. Peit to u dei to. Peit une ruh kajuh hi peit. Dei ym dei? Dei. Te naduh mynta ka sngi lada phi kwah ban khoh kwai ha kata ka rukom. Lada phi kwah ban phiah kwai long ba un beit. Peit nangto naba batai ma nga ïa phi mo. Te phi ri ki para shnong ni mam puma phi kane, te phi leh pyrshang leh, ïa u phi than thok mo. Phi ri para shnong leh, phi ïa thik awa sika ïa phi mo. Ek reng ting shnong teng teng mo. Te baroh ki subscriber jong nga bad ki viewers kiba peit kane ka video hapoh ka jylla Meghalaya, lada phi kwah ban phiah kwai ha ka rukom kaba beit bha sbak ban ym kynriang shane shatai, te peit ïa kane ka jinghikai jong nga khnang ba ma phi ruh phin nang. Ka jingtip jong nga kaba tang khyndiat eh. Hynrei ngan hikai lang ïa phi ngam lei lei mo, tang ba kynmaw ban subscribe channel jong nga mo. Shibun ka jinghikai phi la ïoh, nga la hikai ïa phi free. Lada phi subscribe ruh kan long free. Te subscribe kein bad like ruh. Bye bye.